Shisin ladon uwe ukna obadon ya kachinglong ban ki bitar hawa ki parlok ni ki kmi ki kpa ki ma ya u kanega jinglong jong u kalapan long ki parlok jong u ban shifting hawa kren ne le ai ya u haga wei kasngi ukpa jong u la walam shipla uprek bat ula ong ha u haga no kapor ba me bitar ya no shim yo ne uprek bat sa haga ne kalentang haga sngi ka baningkong uneu khna ola sa hado lai phun yo tli ki prek haga ta kalentang hadin kato kat ne tayo ula persang ban im thamai bat sinshar ya la ka jinglong ki prek ki bau sa hakata ka lentang kila nang duna ula syamru baka khamsok ban ngap ya ki jing bitar ban ya ka basa ya kita ki prek khado haga wei ka sngi uneu khna ula lechalo pa bat yathu kopa menta ngala pher ka jinglong ngala la ban ngap bat ngam bitar shu bat ka ba phla ka long bo pa jung ula pha let i kita ki prek na kata ka lentang bat ula ong ru ba udai ban let uwei shisngi bat udai ban let ru tang ha ka ski ba on om khi bitar ki por ki la ya ha ka ba khado uneu khna ula lech ban ya thu ya lo pa ba om dan prek shu ha kata ka lentang ukpa jeng u la shim ya kata ka lentang bat ong ko khun mela le ya ka ba dei e henre mi yo i ne em ki ne khliu bat ka ne ka lentang kam long shu kam ba ka long men shua pi yo i ha ka jing im jeng iro habangi keren yano daga jing bitar kita ki bangi keren ki mong bat ni pensadak haki pila ban klet no ia ka ka ba pikren henre ki dak mong jeng kita ki bomong ki aisa namar kata haswa ba pin bitar ne kren dom yano pi dei ban da perkhat arsin namar ka tin ka dei ka ba thiang tam bat ka tin ka ba thang tam